Hadian katu kat Nipur bagi MLA ke Voice of the People Party kila mino na yung dorbar thawan ke jelame gelaya haka arpu kundai tarik unailar arja arpu saw namar ke jing persya ya menteri badi kmi ya tanat puli ke sarkar jela urakam e sangma banjubab ya ke short duration discussion halor ke phang ke biar debat ke rukam thungno hikai hadadeng gris subdivision uba arden mila besayo maj MLA ke parti na nongkram ulong bagi jing persya ya tu menteri bu unjubab ke dei namar bu deu beri uba kren penya isi jat benri hapadang ki khasi bat ki garo kumban syukrau bahadian katu kat nisngi hadian ke result election MP Lok Sabha arja arpusaw kila sapriang ki video yalap election balayalap daw rakam e sangma kabadai daga ketien garo ringkat ki jingthok penkelar syaka ketien English ki bakdo bolayalap election ban keno ya ka Voice of the People Party bakal long persya ya ki jat benreu garo padyakane ke parti kaladap ujoru daga e jahar persya ya teu menteri halor ke jing tuklar ubak prestun tensang usembut menteri rangba ke jela bakate ke jing keno yo rakam ke long simen uba arden ulong bo rakam ukran haga jaka patba bat persang wanra jing sngo yo pher jat benriu ulong balada de kat kum ki kendon urakam ula de ban syakem namko apa nia don bentah haga jing kran bo briu ubadon ke jing sngo pher jat benriu ubadon ke jing thnu ban wanra ya ke jing ya pher pring jing be ke garo marka jingkren ke jungu ke public speech ke boai ke election kalau long palat ke rengi somanayu iblay bagi pai ba garo ki klem priang dan ki klem pensno rei kan jinladon ke ike lese moh ka jing shongpher preng kini ki akli ki kan hon jai benrio te dei mar kata kadau ngala kren do ka pasdang ka por bang asdang dan kren ba lingbo speaker ni kwa ba un chief minister and one of the way na pergi deputy chief minister mungkin jubab kan respond ke jingkren tena kata kadau ngim ba pan ye pen ye kan ka nongrim ke ngilayeng mangim don kan ko ke jingtu ye bangira ye kan ko kamat ke bangira kali be lo kan nongrim ke ba nok ke ba shongho larpi ong ye reception policy ni ko ai ke policy ko just and fair first para jong ka reception policy ke kren ye ka population te ngiru ngi kren ni kata ni kemya like na kata te te namar ta kadau kum ka party ni mla bani don bata ban ni kren bat upriu ubala haga jisha ubam deishu ban bat ke chuki minister ada de bu chim se usotho makani ke issue dan ke ke bu kren kalong ka jingkren ka bala palat po pi ke ni kam de ka personal matter kum bu kren kam de ke kam shimen Ukraine haga capacity ude minister but haga jingkren ke jungu klem kren kum private individual ni urishment Ukraine kum leader jong kawai pat keseng san perthai daga bakren persya yangi haki jaka pat ba kani kam de kam personal ya kani phimla aban ri tingen hakata ka kam shimet ka de kawai pat negadi ude public figure ngi de political party barka jingkeno kadi banwan ra ya kata ka jinge pher jimot ban promote ya ke enmity ba attract ru ya ka an ko mangala pen pau mane te mla namar kata kadao kata kadi ke jing sngau jung deputy chief minister kumnu u shim ya kane bat haki badon ka sokan re upat ba sabar onum priang onum don weir uban priang ya ke jing ong ki bagari ka kam shimet kala ban long bu kuno ya shimet ala don ki khap ka baki briu ki keno ya bu ba ren ni nong penya briu kata kadi kam shimet baki keno ya kam ta kam de ka kam pop kam don jing re bu pai ba ande ni ke jing kren ju ka ta ai ka jai briu ka ta ai kini ki akli ki jai briu te ka ai ban ja lada kata ka rung ka jimu jukat jung ki jai briu bi shong ni gari ke ju aga jelaju ka shai ba lada menta ki snow shisha baki ko aban ai free hand ya ka police department kani ke jingle ka jungu la dei ban syakem bat ka section ka bakren ka kren syai bah bamla banonra ya ka bakum kata ka jingkren ka jingle dan ni kenu ka banonra ya ka jing ya kenat apreng ki ar ka jai bereu ngingim ko abakan nong bolong po manipur ngingim ko abanong bolong ni kumbolong ngi song sok habangi kren ke election ngi kren banonra bat abangi ngira ya kamat jong ka reservation policy ngidap jiet ki kentien moh kajing jit tungi kintin ka long ka penghiapan fikir yo kumnu ka bakla yo ka penmi ka jing kana moh te henry ngi sotho nomor bodi minister
La de bu de riu pai ba la ni riu nong yalam jing seng balang la de la sha kem ru mano. Kinong ba ki penshit inflammatory speech ha. Nei bu riu minisa kat tu ke jingkren. But ya kan ke jingkren la ada verify na ki parlo garo ki riu don buram ba garo hils ki pan pawi ke jing sngosi. Yang this is too much. Apa garo hils. Ke mat ke jingkren ong ka dein em ki ong ka dei ke jingkren ke jing. Te bat ngai wat we u mo political activist hapo garhils upan pau ba kai ke jingkren ju kalong ka bare Ukraine ya ka kai ke bami ko kalong ka jingkren ka ju kam dei kanu ko bang fabricated lani ka doctor speech ke te ulade ban clarify lani ula ban apologize ndre kami kum kata namar ki ko banera te ngi nginum snap bat nginum alat ke bukum gini ki jingkren ki bonon ra ke jingkan ha pring ki jabri ki don ha ke jela ju kata ka ja ha hangni menta hapok ke jing sensia jong ka MDA ngan chu anuksa pet ke jing bat yi kalita yit yong pi ki kalita yit yong ki nong kershan jong ka seng NPP ha ki badi tang ki nong kershan ndri kita yit yong bapim itu manu ki nya khlem number plate ki pen pak siren hei pulit u le ye ki ya ka kali ke jong ah tu si bengi song bun pri hapo mulai ki bat ngau ngam mi bangam juta yit yong ka kali ba ya haswa jonga kimban kata kadikaan hapo kani ka jela ka jing hapo ka jing sensia jong ka MD kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam ka bangi bam ka tein em ya ka met jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bale kane ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban pen melen ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa byang pha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da de ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya